kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyaw Tribute Council harangkat kajingadon lang bat kanehusu mentakas ngi baar kalalaj banya kendo yo menteri katanat puli putih ke sarkar jela rakam sangma halor ka jingshim rai jong ka school ba nehu pan pentre kamno ya ka National Education Policy habaro ki college ki bayasno lang bat kanehu ha katakadur ka baki khot ka hybrid mode kabamut bakindon ki college ki banang ya no sakhamat ban pentre kam ya ke NEP bat kindon pat ki college ki bempat la ban pentre kam ya ke NEP habakran cikilat patai kubor hadin gajinya kendo ya utai menteri u presiden ke HYC uba Robert June Kharja rin ulaong ba hakapas ngap je gajing pen sngo daki art liki kinhon ki baong ba ka jela Meghalaya kala biang ban pentre kam je ke National Education Policy haki college bat kawai pat ka baong baga jela Meghalaya kampat biang ban pentre kam ya ke NEP la sngo ba baro art liki kinhon ki kren ye ka badai Henry kani ke jingjia kala penkol mar jingmot shikat dei ki kena pule ki nong hikai bat kum jero ki kme ki kpa bat ulaong badai hal organi ka nongrem nakaliang ka seng kam ban se ban mi shakmat ban kren hal organi ka mat susu ba kharja rin ulaong ba ka te jingkol mar jingmot ka bala mi ka penlong bat bo jingkeli ba kumno haga jo ka jella bat haga jo ka school ba kindon arjat ki college kata kawai ka college ka bapentrai kam ya ka NEP bat kawai pat ka bempentrai kam ya ka bat kani kan wanra yeshibon teliki jinge wat haka yok kam yok jam jong ki kena puleru nakaliang menteri katanat pule putih ka sarkar jela ulaong ba an sakhot ya ka jinge lang jong ka higher but technical council ha ka babaro ki khle jong ki jaka pule ki nadon lang ha ka te ka jinge lang bat banya keren halor ka jing pentrai kam ya ka National Education Policy nakaliang jong ka HYC rangkat ke jingedon lang jong ka nehisu mentakasngi lawan ya kenduk ya education minister hak jingedon rangkat jong advisor jong ka sarkar Meghalaya ba HM Sapuliang ba ajimut ya ka education department ban ya keren halor kamat jong ka jingshimrai jong kanihu ban pentri kamno ya ka NEP ha ki baro ki colleges ki ba affiliated chakani hu ha kata ka ba ki khot ka hybrid mode ka bomut ba kindon ki college ki ban nang yet shakmat ya ka NEP but kindon ki college ki ba lesi ki bom patla kin nompat implement lan ki nompat yet shakmat ya ka NEP ka jingmi kini ki jingjia ki ba jia ha kini ki tayo ki baladem ba kaladon ka jingya ai opinion da ar kunhun ki riustat naka cela ka jongi kaba kawai ka kunhun ka singo bonong ba ka Meghalaya ka biang panyen na shakmat ki NEP kan ba ki wai pat kunhun ki don ki boong ba ka Meghalaya ka pat biang haba ngisngap ya kini ki artli ki kunhun kum ki ri pat ba ngisngo kum ba baro ar kunhun la da ngisngap ya ki jing pensiong nia ki jing pensiong nong rim jong ki ngisngo kum ba ki baro ar kunhun ki dei ti Henry kanika jingjia ka bajia kala pen kelumar jumut ye shibun ki samla pulit kala pen kala jumut ye ki nong hikai bat kumju ru ye ki kimi ki kpa dei halor kani kan orem na kaliang jo kaseng nyimpan sing haban intervene ye kani ka kam ni haban mi shakhamat na oblei kala don shibun ka jing kelumar jumut ha ki nong song snong jong ka jela kawai na ki jing kelumar jumut kalong ba kumnu ha ka ju ka jela ha ka ju university ngindon arjak ki colleges kawai ki college NEP kiwai ki college non NEP kani kan wanra ya ke kaban kata ya ka career jom ki khna kaban kata ya ka jingmut jing perkhat jom ki khna but kan kata ru ya karkom ya dei hapding ki college paramati no boleh student ubadon ha ke NEP un perkhat le se ba ngangadon ha college ka bakambien student ubom don ha NEP le se un sngo ba ngamdon future ngamdon ka career ka babiang bat ha kata ka jing sngo kumta le se ka kata ye u mentally lani ka kata ye ki mentally bat kila ban drop out os don kata di gawe ka baar ka concern ka bang ngi race kalong ba shubu menta ngindon artli ki NEP tikini ki bomle ye NEP kin sngo ba kan don gajing sngo ba o ni hamsadir
kian EP college lesi kin singo bangi kam sakmat ti indirectly kan don ka jing kenyat lani kata ka push ya kini ki colleges ki bopat long ready ban yat la ka yat sa NDP di haba ki yat la ka yat ke ka bajia ki haban thung nong kai khambun ki haban thung ki staff khambun ki haban sna lesi ki additional room ki haban thit ki tiar ki ba thamai ti hakata ka jing penbiang kat kum ka requirement jong ka NDP kai ka bajia kalong ba ki haban penmi shibun ko fon tel anda ki penmi shibun ko fon nai kin yo kin ki college yang tak fon ki haban penhe ia ka admission fee tidak di ki penhe admission fee kai ka bajia kalong ba kan ta ya ki kimi ki twa ki ba bei tengka ya kini ki samla bandai pulih na ta ka dau kata ka di ka benta ka ba ngi la res but haju ko poru ni lap kerensai ya ka sarkar jela ya education minister ba kadi ka por ya ka sarkar mekhlia ban intervene lani ban le ha ka ni ka por hot ni sung thu ka ni hu ka de ka autonomous institution ka link jong ka de be cha ka central university ka state government le se ka namla than ban interfere ki policy making jong ka ni hu ri ka ni ka di ka por ka ba ka state government ka ban intervene no blai la da kam intervene ka e ka bajia ka long ba ta ya ki samala puli ba de kin ho kai na ka jala ka jong ni na kaleng ju menteri jong ka tanat puli ula da pong ngi ba na kaleng jong central jong ka state government un sakot ya ka higher and technical council meeting akaba baro ki head of the institution kini don lang ha kata kapor but ikani but kawai na kimat bakini keren kalong ya kani ka jing penrikam ya kani pi di ula rangi ba un le ya kata but haju ko poru ngila da pong ba na kaleng jong kani hu o na kaleng jong state government kidi ban intervene ba kani hu kadi ban court meeting khamtam e ye kinong hikai ba ye ki principal ban half a second thought ane ban ya perkhat arsin ya kani ka no boleh ngi nomla ban ye hybrid mode kumne no boleh kan sakta ba ya ka ya ki ban saja no boleh kan sawanra ya kata ka jing ya pher kabobon kata ka di ka benta ka bar bat ka benta ka ba du ka ba na kaleng jo ka seng ngila kersai bat ngila dawa da ka ba tenge mata ka singi kolong ba kini boro kijia ka state government kalong help desk lani kam la ban le ban interfere de kane ka dei na kawai ka daw bat kata ka daw kalong ka jing bom don ya ka state university la ka jom la sam totally kisnem nyempat don ya ka state university ka babiak hola pli ya ka Captain William Sangma dom bakla po William Nagar hari tang kata ka pabiang tang ban functioning rule se tip la functioning no functioning mata la jindang ni don daki state university ki babiang but kini ki colleges kila ban affiliate yang ta university kani ki issue kamje pek apo karnataka daki mon ka ba nyumon patri kam no beli kila penbiang la jong kani di kapor baka state government kadi ban kentit penriu ngidon ya ka CUAT problem kadi ka daw balai bom don ka state university la jong ngidon ya ka NEP problem ta bom don ka state university la jong nang ni sakmat ke ai ke ba ka union government kan le nyemtip ya ka education kila ban penbor ya ki tax kila ban penbor ban puli ya ke ai ke ba maki ki kwa ya ka ba mangi le se ekonomi habat kerti ke dustur ke jong ti ke ai ban je hakum kata kapor ti kan ni ke kapor baga mekhlia ka di banwan da ka state university ke ba biang no sadong bat ni la dawa na ka state government badai ban bu ka wei ka state university hane po no ba selo katu ka Captain William sama kalau don hagarohin le se kalau biang risa ka wei po no ba selo kalau don kam la ka state government kan su declare no le se ya kanu kono ka college siaka university status da ka ba pli ki master degree lani kan set up baik ka ba thamai ru kata ka biang Henry kani ka di kapor ba ka state government kam de issue ban penslem mereka haban wara bek sa ko ke state university ha po no ba slong khanang ba kini ki jingjia bat ki wei ki jingjia ki ban saja kinom long shu ne ti nakaliang jong education minister ula de ong bo un saperkhat na mo beli ngila don kam kerki ko fon si ki lada ngila ban pul ya ka fon na ka wei na baro ki department ban sna ya ka legislative assembly baling imla ban pul ya ka fon na different department ban sna ka wei state university ne po na ba slong ta kanang ba kini ki issue kina marais kata di jing.com
But kantang ya wai kai ke bang ina kalian keseng gila dawa kelong ba kani ke di kapor ka ba ki college menta ki shem jing e ban pen biang ki extra classroom ki shem jing e ban pen biang ki nong kai ki shem jing e ban pen biang ki staff bali ki shem jing e ban pen biang ki nong kai ko mo pitip kelong ki bobon ki college ki di ki stand alone college komod ki don tangka art stream lani ki don tangka commerce stream lani ki don tangka science stream tang kandiat ki college ki badan art li ki stream lani lai ki stream ko mo pitip kan ipi ke dei ka kalong ba pila ban jip different stream pila ban sim economics pila ban sim physics pila ban sim accounting kum kata ti lada ye kitu ki stand alone college ka government kam yarap dam baklanga ke environment ke di compulsory subject ki don ki college arts ke bom don environment teachers ti lada ka state government kam yarap ban bentung environment teachers kan wara jinge nilai jumut ro ya government bahaka badi bat ka vocational courses kuma pitip kalong ba kuma pitip ka vocational courses ki training institution ya ka vocational ki ladon haman ki jaka ngidon ki NIT ngidon kami ngidon ya ki private institution ki bale tinggalong ba bali kim ya don ka kenja mo yu let's say apa ki college but kini ki vocational training institute ban ay ta ka vocational course sha ki student ki jongi ngin ay duksa kum ka security ka bali kim ting obat ka humkan ani kim tim obat kino ki private institution ban sanya mo yu ban yo ay kata ka vocational course ki student let's say kum ka BEd bali kim tim obat let's say ka sen demon la ni ka sub in college kala ban ting obat kanu ki institution ka ba ay ka BEd course hakabari bat kani kam ti kum kini ki ideas kum kini ki intervention la kadai ha ka financial intervention la kadai ha ka academic intervention but kum ju uru ha ka policy making intervention kala don kam hadu kata kanang ba kani ka problem and la ban solve ti kani ka for ya ka ba ka higher academic council jong state government kadi ban simkia but ni dawa nak state government bawat la kan dihu kamdi ka benta jong state government hari kani ka por ka bahab ban muslia la ne habban yarap no beli kumba kalong mata ka bama kalong ba kadon ga jinga pher jumur ka bajur apa ding kan nihu authority bat kinoi kai bat lada ya kani ka kam ngemlam pembet ka ban software ka di student bat ki parent tu kumta ni la ajumut bat ni kimit nanti ba sarkar na khlia kan pedian ya ki jing dawa bagi jing ajumut na ka liang jong u minister ula dapang ngi ba un sakhot ya ka tu ka higher and technical council meeting ya ka ba ke head of institution kin don la ke haba ki head of institution ka bumut ki principal na bar college kin wan ti ula assure ban ya keren ya ka ne kamat hakata ka meeting phik mo pitip ka state government kamla ban determine ye ki academic policy jong kan nihu makani hu ka di ka autonomous institution apo ka central government di hendrai lengba ka tapat na mo beli UVC di member hakata council ti lada ki ya keren ya kan kam hakata ka council ni lesi kila ban ye kita ki jing penon kam kila ban keren but ka state government kala ban step in ka por lesi ban yarap khamtam financially academic consultation or jable bakani hendrai financially kata ada gawe kabar kabar nakaliang jong kabar nakaliang jong minister uang ba un saya keren bat kabor jong kaniku hakabedi bat kanika kam no beli kumba ngilalek ban kandu UVC mene ula kular yang ni ba un sakhot kawi ga meeting kabandon lang ki teachers organization ki kaniku kabandon lang ki representative yang state government bat kisen halang ro ban keren ya kanika kam tinggi su ban ong balada ki wan kini ki meeting lada kadon kum kini ki ngila bat nakaliang jong iru ngila da ong ba udi ban ong ya kan di hule unu ban pelong atu ka emergency academic council meeting abli ka tu ka academic council kadi ka bor ka ban rai ya ki policy decision ha ka pedai bat ka jik penteri kam tila da ka academic council ka ban agree banaya chakmat ya jing penteri kam ya kin NEP hatu tang ka executive council jong kani hu kala mo ban sim ya kata karai abli ka involve ya ka policy decision ti halor kani ula da pongi bokun sa le ha ka bor ha ka label ka jong u
But ni kimi nanti ba sarkar jala kan simkia ya kan kam kanang ba kini kijing ni lah. Kan terus kan dari kampanye ni bagi don korek bagi long ready bagi smart don korek sang dia lalu pot long ready. Ha ko bangi kendu yo visi mana ha ko beri bat kan kam ya tho yang in detail ya kata ka proses ke bagi lale ban penrikam ya kini pi bat ka proses ke jongki ke bagi lale ke ongki la dang la kham slem mau boleh kila don ru da ka wi komiti halor kan ke kam ho batai ya ki jing mentoi batu batai ru ya ki jing du jing mentoi lada nyimia chakmat awai de jing du jing mentoi lada nyimia chakmat ke baki ong ba kan jia yu ha arajar akun ru apunyo mau boleh ha arajar ru apunyo lada kini ki 3 years but ki 4 year graduate ki lepas yo let's say ki Central University ha borok ko dari India let's say ke GNU ni ke DU kim shim admission show ya kini ki bom pass NDP tika jia yu ki student ke jo te kum kita ki jinge let's say ulapan pa ho u kram ong bagi nom shim hundai uang ba dajia ba kim shim te nakan ne hu ti ki ong ba kim shim be ya ki ba pass NDP non NDP ti kum kita ki ba yu hundai ni ngela do balada kata NDP ka bha ku ba perkhat ki bat lada kata ka jing penrikam ya NDP ru lala banle ti beli kami ke jing persya jong kinong kai tina takadom ni saong ba dei ban penlong bian ya ka academic council sa sisin kanang ba kin ya perkhat sa sisin ke no beli ni ne batai than ni ya kam jong ki college of institution kami hab na takadom ni ong ba UVC udi ban khot bian ya ka academic council immediately but haju opor udi ban khot ya ka meeting bat kinong kai kinut ki teachers association kum ki meta ki nihuta kum ka MCTE bat ki ki don kam ya ka hok ban keren ki don kam ya ka hok ban snow tila da kan nihu kam sapsu kalong kan bu jing ya ki ya barok ki nok shong snong ala jelai